Jingïalang ai khublei kaba ka party ka la sngewdei ban pynbeit bad ban wan ruh ha kane ka sngi, ha kane ka jaka kaba ngi ju lum lang ïa ki paidbah na ka por sha ka por. Ngi don ryngkat bad ngi naduh i Dr. Ricky A J Syngkon, iba long u MP u jong ngi bad ha kajuh ka por ba bat kum u General Secretary jong ka party. Ngi don i Dr. Kara Shen, iba long u Vice President jong ka party. Ngi don hangne i Bah Heavingstone Kharpran, u MLA jong ka Mawryngkneng constituency. Ngi don ïa ka samla Aibandaplin Lyngdoh Nonglait. Ngi don i Bah Grosper Ryntathiang, iba long Treasurer jong ka party. Ngi don i Bah Ksan Kupar, iba long u dkhot jong ka State Executive Committee, lem bad kiwei pat ki nongïalam na kiwei ki jaka. Na ka bynta ka por lehse ngan ym lah ban jer kyrteng lut ïa ki kiba la ju ïasynran lem ïa ngi. Bah John Jeffrey Basaiawmoit, ba long Organizing Secretary jong ka party, ba ka party ka la peit, ka la buh ba un peit un khmih ïa kane ka constituency. Bah Paul Sohkhlet, iba long Organizing Secretary jong ka Mawthadraishan, ban peit ban khmih ïa ka Mawthadraishan constituency. Ngi la rai lang ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka headquarter jong kane ka district kaba phi la dang shu ïoh shen, ban wan ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh ki jong ngi. Ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la kyrkhu shikatdei eh ïa ngi ha ka ïaid ka ïeng, naduh ka mariang, ka koit ka khiah ka jong ngi, bad u la da u la ker ïa ngi na ki jingma ki jingmynsaw kiba bun. Ngi sngewtynnat ban wan ban ïashem biang bad phi ki paidbah. Namar ngi kwah ba kata ka jingïadei ka jong ngi bad phi ki paidbah kan ym long tang shisien san snem shuwa ka election, hynrei ba kan ïai bteng, kan ïai tyllun na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi kiba lah ban poi sha kane ka jingïalang kaba ngi la khot. Lehse kaba nga ngeit ba ka rukom pyntip ka jong ngi kam da long kaba biang than haduh katta katta. Ngi pan map namar ka jinglyngkot jong ka por. Ngi hap ban pynstet ïa kane ka program leit ai khublei ka jong ngi sha ki district. Namar ngi don ruh ka jingthmu ba lada ka por ka shah ngin rung sha ki constituency, ym tang ban ai khublei, hynrei ban nang pynskhem ruh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi. Hooid, ka la don ka jingkren beiñ ïa ka Voice of the People Party haba ngi pynkhreh ïa ka election bad haba ngi leit sha ki paidbah ban pynshai. Bad na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam haba ngi leit kylleng kylleng bad haba ngi wan khamtam ha kane ka constituency, Mairang constituency, ngi ju ïohsngew ïa ka jingkren jong kita ki party kiba heh, ki party kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, ba ngin sa ïa peit kai katno uta u Prah u lah ban ïoh vote ha Mairang. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ka long kaba sngewtynnat ba u paidbah jong ka Mairang constituency u la ai ïa ka jubab kaba shai. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngi la ïoh haduh 16,981 vote na kane ka constituency. Bad haba ngi kheiñ lang ïa ki vote baroh kiba pyrshah ïa ngi, kynthup ïa u NOTA, ngi dang jop ma ngi sa phra vote. Ko ki paidbah, ka long kaba sngewtynnat. Ngim don MDC, ngim don MLA ha kane ka constituency, hynrei ka sur bad ka bor ka jong u paidbah ka la pynpaw ba u paidbah u long halor jong kiei kiei baroh. Ngim lah ban kam trai bad ngim lah ban kheiñ bieit ïa ki paidbah ha kine ki sngi kiba mynta.